hina kaliang jong kaseng ya speaker jong ka Meghalaya Legislative Assembly bolong ru ka juk kopor chairman jong ka high power committee kadi halor ka jing tei ba ka jing pentre ya ka assembly building ka batmai hina kaliang jong kaseng hadin gini gijing ja mo ka jing hap jong udum nang tahadin ki jing kenok ki ba fair ki bangilai lembaga media lembaga social media ngila so don kam banti tenrai bat banlap ka jing shisha bahkan nu karukom la pentre la ni la pentei ka ni ka assembly building batman ya ka jingwat RTI ka jongi ya ka bangila file hapo ka office jong chief engineer PWD building kom baju pentip EP ka jingya kendut ka jingya kut hapadeng ka Meghalaya Legislative Assembly bat ka Meghalaya Public Work Department la ni ka MPWD kalong ba ka Meghalaya Legislative Assembly kan de ka try bat kanong pentre la ni kata executive agency kari ka PWD building but la aibor ka PWD building ban khot contract ban khot tender ban IT ya how contractor ban pentre ya ka kam but kumjuru ban pet ya ka kom pentre ya kani ka project jong ka jala ka jongi habang iwat jing tip lang ba ka office jong chief engineer PWD ngilap ba kat kum ka proceeding ya ka bala pelok la shong house name arja khat pra arja khat khandai jong ka HPC haki artli gitarik kawe ka arpui tarik banai ba arja khat khandai but kawe ka meeting ka blalong ha ka arpu pra tarik banai ba arja khat khandai ha pol belong speaker Dr. Don bangkwai duar belai ngilap ba ka kanika hadin bala wan ra ya ke estimate na ka PWD building ke estimated cost jong kani ka jing tray ka de 6 pa san crore tam ti ndala khot ya ka e-tender ndala invite tender nam tagi company ki ba fair ban pentre ka ni ka kam lalap bala don southly ki company lani ki construction company ki ba simbenta ka ni ka bidding process jong ka bante ka ni ka assembly hadin bala pli ki technical bids ki jong ki lalap ba don tangkawe ka company ka ba qualify kata ka di Uttar Pradesh Rajkiyan Nigam Limited kat kung gajing kren ba speaker mentan wong ba hi nakaliang jong speaker bo shemti ka ni ka kam hadin ba kajing klat no jong Dr. Don ka kamram go jong i ka datang ban monitor ya ka progress jong ka work ti kadon kata ka technical aspect ka boong ba ya ka kam on execute da ka PWD building abay day baka technical aspect ba kumjuro ka jing pelat ya ka pisa ka kamram jong ka PWD building ringila ong pat Ahmad jong speaker balada kalong kumta kamut ayu ba ka HPC pat shwa pin aya ka LOA sa ka company approve da ka HPC balem ong bet ya ka PWD building ba ki man approve maki ILOA maki na dong siya dong balik ka try jong ka building kamday ka PWD building na mara ka jing tho jong ka GCC ka budang ka general clause of contract ki ong bang the owner or the client is the Meghalaya Legislative Assembly and the executive agency kada ka PWD building kamut baka try kadang day ka Legislative Assembly ti haba fit penkiw ya kador de bentep da ka try kumno kam tip ka try fit penkiw ya kador ti kita ki ya ka bang ila kren Ahmad jong speaker ban ngi milenti bun lay ban tho sa government of taban wat Indonesia hakajing sisa kajing tho ka jongi ro kala pa do kumtahi habang ila keli pengila ong baka don le si kata complicity la ne kajing trelang hapadang ki officer ki staff ki minister ngimtem te banlap ya kata kajing sisa don kam ban pelong ya kajing tokit ka ba long independent ya ka bamde ngimde ban ong ba katu ko ba tokit da ka IIT Guwahati has nothing to do ya kani criminal aspect ka ba jaman ta ya bangilap long baka RTI ka jongi ka IT Guwahati ka le bitek ya ka audit safety audit jong ka right but left wing jong ka building kumjur ka jing hap jong ka dom tingil ong bade bandon da ka investigation ya ka bangi ngila stress bade banday da ka CBI tingin pet kay ka reaction la ni kay ka jing le pat na ka meet jong speaker hibing OIP ngidon ka jing suba habang ngidon ka jing suba don kam ban pensisya ka jing suba te banlap ka jing ban pensisya la ne banlap la kata ka jing suba jong i ka day na kamday day bandon ka jing tokit kan tendala tokit kin salap lut telalap menu bependon kambakla la ne menu bependon kambakla ya kabor de ban pensito mi kita gibrio kata ka de jing dawa ka jong gitiar bat ka baar ka daw ko baki ay galong bak fi hapor bakot ya ka tender ka don ka general condition for contract la ne ka GCC gi bagi ong kadon ka paragraph 7.0 kaboong ba u contractor hadin bala issue ya ka work order lani ka LOA hapor ba pentre ya ka kam umla syu ban escalate lani ban pandor tam
halor kita ki artli ki nongrem kawe galong baka SOR kadai kabarem lakhot wajah prakat kendai kabar kadai namar bakal adon pa ka kendon ka GCC ka boong ba mla ban pen ki dor shu ka lapen su thu ya ka HPC ba la ban priang ya kani ka dor ka bolong sispa ar punyu kror tam ban pentre ya kani ka kam ta HPC hadin bakal ayo sngowi kani ka jing ajing mut la ne ka jing pensai na kaliang jong chief engineer jong ka piludi kalau ong ya chakmat but I know ya ka LOA la ne ka letter of award syakani ka company hakata ka letter of award ya ka balai haka haubanai ma jong snem arjakat khandai hakani ka company la tho syai baka dor jong ka kontrak ka de sispa ar punyu kror tam ban pentre ya kani ka kam dai habangi wat pa ya ka RTI na ka office jong chief engineer jong ka PWD building ban keli hatu kala adon ne am ka jing pen dor la ne ka escalation hadin bala ay ka LOA nak kabasu thamula ka long ba ka office jong chief engineer PWD building ka ong bangim don kum kita gijing panjing sya jong pina kani ka office ya ka RTI application ka jong pila pha sya ka office jong executive engineer PWD building Shillong division bo andang ilayo ya ka jubab na ka office jong executive engineer PWD building division ka balengo ka long ba na ka sispa ar punyo kror ka kam menta kala poi syaduk ka sispa nyo punyo kror la escalate da kumbasan po kror tam but nang ta syu abangi keli la pelai pisah katno ya kani ka company bo pentre ni ka kam kila pelai pisah tat haduk kani khlemat haduk sispa ndru po kror tam but ka bakham thamula ka long ba uni u executive engineer PWD building uong ba ka original approved cost ka de sispa sa huwei kror ndai ladang ipet ya ka proceeding jong ka HPC ladang ipet ya ka LOA ya ka bala ay ka ni company ka dor jo ka kontrak ka de sispa ar punyo kror na ay bo uniu executive engineer uyo ya kata ka original approved cost ka belong sispa sa huwei kror but la escalate ya kata siya ka sispa nyo punyo kror kata kalong ka jingkeli ka bangi kum gaseng bat ngi kum kipat bat nong syosnong ngi kwa banyo jingtem ngila keliru sakawi ka jingkeli ya ka office yang chief engineer di building ya bola pha siya ka office executive engineer kalong ba pi haba khot ya ka tender haba ay ya ka ban approve ya ka LOA lashim ya ka approval jong ka HPC lashim ya ka approval jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka badiga tra jong ni ka building naka balengo ka longpat ban penkiw ya ka dor naka sispa ar punyo kror siya ka sispa nyo punyo kror watang ban pentep ya ka Meghalaya Legislative Assembly ro klem pentep habangi keli hakajing kendu ka jong imenta ka singiyo speaker ngila keli hatul adon jing tip ne am nakaliang jong speaker lane nakaliang jong ka HPC ya kani gijing penkiw dor ka jong ki nakaliang jong speaker ong ba klem don jing tip ai nakaliang jong ka Legislative Assembly ya kani gijing le don hiru ka proceeding jong ka HPC ka balasyong ka balapan pau ba ka HPC kala approve lane kala ai kata ka jing menjur ban penkiw ya ka dor naka sispa ar punyo kror sya ka sispa nyo punyo kror pi ka jing keli ka ba ka jing dawa nakaliang jong kaseng hakmat jong speaker kalong ba pi ngilap ban ngisiem ba ka don ai salendat bakumno executive engineer PWD building unyo ya ka bor ban escalate ya ka dor ka kontrak naka sispa ar punyo kror sya ka sispa nyo punyo kror ka umot haduk 10 kror lada fipet gi government order gi ong executive engineer udon bor ban ikam lane ban approve ki kam ki belong san hadu nriu lak tengka shell power ayu bu new executive engineer jong ka PWD building Shillong division uyo ban baula ban ai lane ban escalate ya ka dor ka jing tray hadu san phukrur tengka bat ka baar ka long bakumno klem shim ya ka approval jong ka HPC bakumno klem pentip ya ka Legislative Assembly baka don ka ni ka jing penkiw ya ka dor